Parlok hai shua bangan le shawa ngan khle elpa shua kini kijing bam na yeng khnang bagan suk. Kani karukom khle ata jonga ngamut bakalong ka babiang lane ka bombiang henre ngai pen iya ka ei ka banga ju khle barabor. Ngam ong ru yela de banganang start ban khle henre ngai pen I namar banga yo I haga comment section bagi parlok ki kwa ban yo I ya karukom khle ata khwai do kha jonga. Takadao ngapen I sepi parlok haga ne kapor. Oi karukom khle ki don bun jaj bun rukom re hanga hi te nga ju khle tangkum ni. Ai shua ka pen buat sau Bonds biscuit nang ta sau orange cake hadin pen buat sau dau atah tangkum tahi lah yang te perlok la da pis ngau tanat ya ka neka video ngau pha like bat nga kerpar ro da jing ngau red perlok ba pin ngau pha ban ya kersan lem ya ka neka channel da ka ba subscribe bat la da phila subscribe ti khub le bun na ka banta ka jing kersan jong phi ai shua kam ni ada tek sau teli khwai ni so malu melakan tu angin tur lebih
Siya ni ki ong kasau ya kene perlok. Pek kasau kum ni.